Kumshi benta jong ke jing pen kre na ke benta ki arteli ki jing seng he ki ban salong ha ki arteli ki balang kata ha ka balang uble rang mau mat balang Presbyterian rang mau u MLA ka mau kerwat constituency u ba Renington ling do thangkar ha ka khasau trik u yayong ar ja phunriu haringkat u ba Bishla subdivisional officer ke PWD roads jong ka mau kerwat division ki lahyar jurep ya bun teli ki jaka kham tam e ban chna ya ki surong la ban kedo ba kane ke jing jurep kalong namar baka balang Presbyterian rang mau kan pedang ya gajing seng samla jang ka KJP sunat sepngi haus nam arjar pupra kat baka balang uble rang mau kan pedang ya gajing seng jang ki samla ka Youth Assembly Meghalaya and Assam haus nam arjar pupra namar kata khanang man long gajing bit jing biang ha kan let kawan mat ban lat ne ki nu ki jing thot jang ka jing ya jing yang jang ki nongwan jing seng mat jing ya jang ki kali uba Renington lingdo thongkar MLA ka mau kerwat constituency dalade ulah hiar jurep ya ki jaka ban shna ya ki surak ha ka ba ka jingjingai ka de lai kilometer tam AA ka surak ban poi sha ka jaka ban long jing seng ka weide ka benta jong ka jing jurep ka long na ka benta ka surak na rang mau sha jing kieng wa omge ka badan ya ka jingjingai ka ba 100 kilometer AA ngi don hang ne haw ne ulum ka ba ki ai kerteng ka maurang kau ha ka ba ka don ka jing perkre na ka ta ka jing seng ba jong ki arteli ki balang kata kadai ka jiaseng jong ka balang Presbyterian ka badai ka sinot jong ki samla mat kadon ru ka jiaseng jong ka assembly jong ki samla hai jong ka balang ulai ha kadai ka ju ka sinong jong e ne rang mau dei ta ka daw ka bangiwan menta banwan pej ha kadai ka jing perkre ban sna surok bar kaptam e banwan pej ru ki jaka ban long ka jiaseng kaptam ka jiaseng sinot ya ka ba kila rai ban pelong ka jaka ngi skutrat bagi I ke jing internet jong kene ke jaka ha ke ba ngi kbilti ba kinawan ni seng ke dia bej nek yo I kene jing internet jong kene jaka ban ngi wan mentah ne ngi don I SDO nak leng peludi I don ki ni ki officer nata ki don nak leng jong kasnong I don I ba drus pelong menteri snong don di rurung ba kemba jas nanta ki don kini ki nong elam balang I teman besan ia don lang hang ne berngi ya ka bangi yok ban pej gereja kan plo jeseng bar kumju ka ba khamner kam e kalong bagi yok ban lej ban pej ban survey ki jaka ban chna surok kene ke jaka hadu mentang yang padon ka surok ka ba ban connect agak ke jaka ban jeseng ngi pej menta ban survey ya ke jaka ban penpoi ya kinawan jeseng ya ki kali hadu kene ke jaka hi ta ka plan ni ka bangi wan khang tasngi bangin rai na kanu ke jaka ka bangin chna surok ban penpoi kali barok kena jeseng hakane ke jakahi hakaba kin laj ya kijing yat kejat ke bajengai hendak kin yok ban yang hajan hakaba kin yok ban wan hakane jeseng kita kena ga jing temu jongi ke bangi yok ban wan mentasngi ban kwelti bagane ke jing yat kejat jongi ya ke bangin saya yat kejat nadu na kena jaka hadu akasna orang mau ngiyat dak ta jing temu ke bangin itu ban pek hamba kanu ke jaka ke bangin snai ke surok la kumno kanom duna ya ki ar teli ki entry lene exit ya ka bakin rung re jaka ka wei ka bakal kenal pa na dom jeti ha ka bakan don bek ka entry lene ka exit na dom jeti ban rung ne bar ka wei ka long narang mau kita ar teli minimum ki bandon ke entry ban exit ki kali ban rung ke jaka ban jeseng mari sung thu bal don tang ka wei ngila yo I rupun sin baki jinglong jeseng ka ki ngat jing ki pajba namar ba ka sakut ka jing por bami le por bawan por baru dan dia ka bangidon la ka jong pade in ya plan ha ta kadur baki nong wan ru kin wan na ki different direction ki bawan na is ka sil ki wan na kene ka surok ka wei se ki bawan na thany wet kin wan na kene ka wei ka surok knang bakin no metong kho bat kin persang ban biang ke parking ha ta kadur baki bawan na thany west kin pak ka wei jaka ki bawan na thany is kin pak ka wei jaka ta ka de ka plan ni ka bangidon bagi kweliti de ka ji trelang jo ki borsnong borthau ka bagi sukuman lepa makalong mata ngidon ka ji trelang bahana bar artli gini kisnong rang mau ber kisnong dom jerti ki ai ka support ka bakrau ha kana ki berkre de jeseng bar kini ke balang ru ki long aktif bah bar artli balang na ka balang Presbyterian bar ka balang blai ha ka ji berkre de jeseng ha ka baman ka pori la ju yakren na ka por bar ngadas ngo ba ai beli kerpang ke jik simkia jo kini kerang ba kam tam teman besan badon hang sendak bar ngai baju phone yang bun sin ban yai pen kan mau ha ka bangin simkia nam ta kene ke surok ya ka bangin persang pen yo ki sanction ha ka por ko biang bar ban yo pen trei na kam ta kabit ka biang jik pat ba baro
Kadon kubor muskutanat ke baki ni kirang baki aja mur berkata kalong bangin don kam snai ka surok nang ne narang mau ban penmi hang tai ha po cingking pot umngi pot umba ke bangi ong bat kadi ka surok kan nom de tang nang tang ni jin kam ji sinop de ngila masnai ne surok kan long ro ka jikir khu kat kalalong ka permanent road ka surok ka baki niat lenter ki preo kam tam ki ban yaj na ki than nang ne na mountain nong lang ajaka ban lech na jakrem sikit khamjar ban yaj kini surok ban poi kan ye per kumban riu nyo kilometer ban poi hadu ha phot umba hadu ang to ha wa ha phot umngi ten mar kata ngis ko thu bakal long kecing montoi ki babon tingin persang ke neru ya ka bangin sabu proposal ke sarkar bagi persang dia boden balagi da yo sakane ke surok kan don sakawei de ke surok ke bangin lech shalong ha ka ba ki pajba jongi na than ma korwat kinom ya su tang na kawai surok na jakrem de kinyo ban ya jero lemban ka de kawai ke surok ban lech shalong tikata ka ri jing kwa ya ka bagi don ke jithu berkan long ke jing ku ka kraw kam tam bikini kisnong rang mau kisnong dam jerti hak bagi lech shalau boleh aja ka bagi lech kalan nadu aja krem kinyo no ya ka surok ka balong shortcut kata ka ri jing kwa ya ka bangin ya persang ban pej mata sngi ka taru bari ka bangin persang ban bu ka proposal se ka sarkar ban yo pej surok kita kira kicing berjugi bagi orang tersegi begini ayat tak mentah ya ke begini ayat ya ke gelenti ya ke begini kau hadu mana poi hadu asnong orang mau ya ke begini perkonak ke surok ke bompat don mentah ya ke begini nang don ke proposal bersina hadu begini kenduk ke surok ke balak don hadu asnong orang mau orang mau lele ha kan dia ni ha aneh Sasu up nak cia tahu habu. Teman.